India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kmie jong ka shiny look ka Ricarda look kalakam baka khun jong ka shiny look ka bedang arpo arsnam kerta ka Shah Rahbor hakile no Hamas kadang im tang baka dan hapreng kecing shitom ka shiny look ka bedai ka nongdro tatu na Germany kala lit chimbenta ke music festival ka long ha Israel min ha ka nyautrik benta ubnai risau ar hajar ar phulai katkum ka video ka bela sapriang ka shani ka bedang shat bat ki parlok hakani ka tamasa kat baki dangi shat ki Lehnoh Hamas ki wan hiar thma kinsan ni ki khapot jong ke Israel ban poi shakani ka tamasa da ka bashong de ki tiar bashu her na sun hakni ka jing hiar thma ki Lehnoh ki la siat yap ki riu pat ba bat Rahbor ki ken thei sha Gaza ka Kmie jong ka shani du kala dawa na ka sarkar Germany ban let perlat im ya ka khun jong ka na ki ti ki Lehnoh hakni kisngi balalet ka Kmie kala karpat ki Lehnoh Hamas ban penlat emi ki khon hadian baklayo i de ki video baki Lehnoh ki la Rahbor ya ka khon ban thep po ka kali